Keseng HYC riboy sep ni circle menta kesengi ke arpeu trik ujeliu arajar arpusau hapok ke jingelam u presiden kate ke circle usamla RC thank you kum shibenta bandai budun biang ya ke jing tho ke baladep banbu nakal yang jong keseng hakatayau ke baladep ban pensengau halor ke jing bun kinong di dawai bian hakithan riboy sep ni klem dala ban pensisha ne pentikna bakila yo jing bit klem dadon ki kot jing pensisha bakila dep ban pentibit ne yo jing itu nakatanat ke kot kakhia tam ki badai ki bar jela keseng menta kesengi kalau yo bania kenduk biang yai inspector of drugs and supplier ibadai inspector AR Kharwan lang batla senron lang hakani kesengi dau samla Tony Shela ubadai general secretary keseng HYC Riboy district haga jinglet ya kendu jong keseng HYC Riboy sep ni circle nakal yang inspector of drugs and supplier ilapan pau banakal yang katenat kan shimkhia hapok kashitayau banle ya kabadon kam persya ikite kinong di dawai bian ki bom syam layo jing itu lane ki bom padon ke jing pensisha bagi lade ban pentebet ya lade ban long kinong ai dawai ne kinong sumari kinong pang hakate kathan nakal yang keseng kalapan pauru blada ke jing ujor jang keseng kam urlong kat kum ke jing dawai jong ki hapok kashitayau kumbala kular keseng kam ban se ban le ban shim da ki weipat ki senjam persya ikite kinong di dawai bian mentah kesini yang jadi ka seng new trap youth council jong ka Riboy seni rengkat ka jing seran lang jong secretary general secretary jong ka Riboy district ilawan man geduk ya i di metro beripit jong ka Riboy district ka jengi rengi klem yok bani kenduk bat i di metro namar ba idon program sa kawi pat ka cekah rengi yok ban kenduk ya i inspector jong ka drug and supply jong ka Riboy district kejing keduk jengi mentasi i di metro ka bangim yok bani kenduk long halor jong ka long rim ka ba ki babun kini ki briu kamtam ki khal ajak imut berong ki bawan bu ki dawai hagiti ki than Riboy semi jungi ke bahapa pok western Riboy ke jungi alang jungi wan bu ke jing tho chiki banalang jong ka office jong ka dibet show ka diban simkia ya kini ki briu ki bawan bu ya kini ki dukan farmasi ki jongki nam ta jong pai ba bahapa pok Riboy semi ki jungi balina yang jungi ku ngasang wan bu inga jing tho sa dibet show ka long halor ke jong rim ka long ba ki babun ha ki kini ki briu wan bu ya kini ki dukan farmasi ki jongki kimbiang ki license ki babiang amar kata ka bu jingma ya ki pajba ki ba perun kam ya ki dawai ki ba maki ki di te damar ta daul ban laj la kono no ka jingja ka ba susi ya ki pajba ki ba apo jongka Riboy ka sab ngi jungi hibar koi ngi kwa ba ki ba bu ya ki dukan farmasi ki jungki ki de berlong ki kena samla ne kinu ki bri ba bu ki berlong ki bala biang ka kedan ju puli halor jong tu ka benta khnang ba haba ki pajba ki thit ingi de wai jungi perun kam ta ka koi ka kya kan long ka jing mon toy de mara juki yim kwa ba kan haba ki thit ingi de wai kan long ka jingma namata ka jing im jongki namar ta daw ngi lawan ban ya kendu ya director jongka inspector jongka supply jong dawai ngila iker mat i te hading ta ilong banalang juki ken sa shimkia lor jong ne kam ilong ai ngila ai poriki hapo shitio banalang i scam banalang juki ken shimkia lor na kam hapo shitio banalang juki kimle e hapo ken shitio kumba kila kula rakmat juki kum geseng nalang juki kum geseng ru gin senang budin ngene kam balda kimle e hapo shitio kumba ila kula rakmat juki kum geseng nalang juki kum geseng i pak kamaset kabashai syakine ki breu ki bu idukan farmasi kamtam e di kila ajak ki bon bu kamtam ha ka sinyo haman lagi sinyo kemudian hapo jong ka them Riboy semi jungi nalang jungi kum ka sangin sa shimhi ya ka benta ba kata kalongin selek ban khenrai ki bar khoi ladang ilap bakim biang ki ya ki ta license ki babiang habde bat kumro bandi kin dwai gin sa khang persya ki bat ngim kwa ba kin bu ha ki dukan dawai juki ha ka ceka ki jungi